Kubla shibun ki prok baju pej je kene ka channel ka jonga. Tani kran sapang ka jing jelai jung drok hapo ka jela ka jongi. Ka bala bu jing masih kadai. Haka jat ka yang. Lanungun kendit benreu no. Na ka jing di yo ne jing di pen buat. Bang itik drok. Ubala kring shibun ki khun samla jongi. Bot ula bu jing maru haka imlang kesalang. Ubangi das ngutrim haduk kata-kata. Namar ka jing bun jong ki samla ki bala ngop au drok. Kilong no kinong shun jong ka imlang kesalang namar tang ban yo yu drox kimban se ban thom ye kasang ki hab ban le ki kampen trim da ka batu ban shimuru ka ching im jong bre kendit ben riu no ku kun semla ban kiar lai mau lai ding no na ku sut sha u baju te mraw ye ka ching im ka chung yu bre u ba ke jit ru ka spa jong ka yeng kasem u ba pen trang ye ka ching kwa kumba trang snam utlan meno haba ngiyat ngiyeng ni tingi utau nong shono ndrai menta lada ngiya ki jaka ki bakenja ni tingi ki bala ngope une ujing di bapen buai ubala ya lambak la shibon ye ki kon sama kari kasi jungi menta kedap setang kejing satu man ke jaka syapan ya man ke jaka tang na kadao jung une ujing di bakenja warla kejing ya khun ki seng balang ki snong ki thau ki bor ka an ban pendu ye une ujing di bakenja kata unang kharo shushu ban penjob yu ne jingdi kadai nanga bat napi kun samla ban ong em yu drok andre lada ngi ki kun samla ngim don kata ka jingkit khli dalade lade minum la ban rad deng khong yu ne jingdi bosnu ne jingdi u bakan sha ula shong shnong jubor hashlong juai no ston ban mokorwat bat katto kan ne kishnong ngiu i ye gini ki sngi ki por ki ba menta kibadang kandiat sengi ngi balayo obat ia kinong di drok hapolo da kiseng balang kibala di plan ya khamat jong ki bajba tekan ja ayu lada kiseng balang ber kibru jong ka an ki borsnong kimpet ya kum kini kecing ma ka bakrau ka ba ap yu bayat bayang ubom tebe kan maru ka jing ja makora kubalangut layo kam ya ki ba pernyap yu bre kini ru kide sama ki bilang ngop ka jimti yu ne drugs bayo le se de ne drugs ba ki la ra ban shim ye ka chi ka jong bre war ki babun ki benta jong ka jela bo ne drugs upala pen ma hadu kata-kata ye ka imlang salang ha ka ne kari ka jong ka benta ka basosi ka long ba ka anya du menta ka mla ban le ke ka ban chia ye ki khor samla ka jong nang ne sakama ka jingkeli menta ka me Chano ki bor jong ka an ki badai pej mate lakam ka jirung kertap jong ki nong khai drops ha ka jala kumno ki mla bante lakam ya ka jing kharoi jong nu drops ha ka jala ka bola pu chingma shikade yang ki pajba ki nong yai nong yang ne don e pen ban chalan dat joki kane ka dai ka jing kli ka bami nangi ki pajba khubla shibun